Ka kabu ksiar na ka bynta kito kiba kwah ban pynwandur shuh shuh ïa ka sap ka jong phi. Hangne ngi ai ka jinghikai babha tam ïa baroh kiba don ka mon ban pyntbit ïa lade ha kine ki kam. Shim kabu ïa kane ka lad ban kamai lyngba ka sap ba phi don. Ka Fine Line School of Photography, Fine Line Photography, ka ai ruh ka jingshakri ïa kiba donkam nongshondur ban sah jingkynmaw ha kino kino ki jingkhawai dawai, naduh ki jingïathoh, sngikha, events bad kumta ter ter. Wat pynsep ei ïa kane ka lad, kyntu ïa la ki khun ki kti bad ki bahaïing hasem lada ki don ka mon ban pyntbit ïa lade ha kane ka kam. Na ka bynta ki jingtip ba kham bniah, phi lah ban call ha une u number harum, 878938332. Phi lah ruh ban jngoh ïa ka Instagram page jong ngi, @finelinephotography7.